Ki khubor ka bate se TV ka umdi basnyam bat penjasliang Rupa Premium Meghalaya. Bo, a specially designed machine that is stronger, faster, more powerful and fuel efficient. Contact Orange Automobile at 977-400-3555 or 961-584-7757. Chief Executive Member Jonga Khadc Autonomous District Council Bapanya Sings Im Khadc to Godampang Arajar Posan will ID the Jing Thoh Shaga Deputy Commissioner Jonga East Khadc District Kokongarem Kurba Banpen Pau Loga Jingmi ki Kyrteng Jong Kiwei Jaidbynriew Pamde ki Riu Luom bagi Jaidbynriew Luom na Kiwei ki Jilla ki Pashuan Bu Hai Shnong he East Khadc ki Pau Kyrteng ha ki Electoral Jonga Khadc Autonomous District Council Habakaran Chiklar Thai ko boru ba penyai uloong baka jingdawai ke Deputy Commissioner kelong menweng no iki Kyrteng Jong Kiwei Jaidbynriew na ke Electoral role. Namar ka jing bami kendo ika Deputy Commissioner ba penyai uloong ba unap ika jubab na ko office jong Deputy Commissioner halo ka ni ka jing ujor jong o. Ngawan minta singi nam tam peso Yahweh kamat wa nakalian jong ka electoral rules ki bala depan pemi nakalian na kani ka office Deputy Commissioner but lalap badan pun ki Kyrteng jong ki bamde ki tribal meaning the non-tribals voters kilapau hakani ka electoral rule jong ka KHDC undai tangkata ki dandu wadi ki dei makna ki tribal dan kita ki non khasi ki bamde pa ki khasi kiru ki paulang hakani ka electoral rule tekini ki atli ki mat wa nakalian ka jumi ni sokhia ba hakani ka general election shaka district council ba ki nong thap kindehi tangki khasi jumi kata dika way ka ba na small but benpau ni kapor nakabenta kani ka jingwan ban kendo ka jonga ADC hoi pagliat ni dantang ki khasi ki jantia ba ki garu Henry ki rulum ki bobon hapo not isu ki dan te Henry ka bangi kwa bat ka bangi kentu ya ka Deputy Commissioner's Office ba de pet ya ka election hakani ki team ta ban yo ban weng no yakini ki Kyrteng nakani ka electoral rule te namar bangam yo bani kendo markmat bani le singa nampak sutu nakalian jumi kai ke bagi dan ban ong le ban pau ni te ya bentang an show up ya ka jubam ka reply na ile selesai habi de bani ka kam te nakalian juma sahisin na pau tentang si ke jing sokhia ya ka jingrung Kyrteng jom ki non-tribal voters ki bamde ki khasi ki khat hapo ka electoral rule jom ka KHDC hakikat tu kat ni constituency batu ka jingrung Kyrteng jom ki non khasi Kiwei pat ki tribal Kiwei pat ki Jaka dan ki Jela kinrung lang hakani ting nakalian tuna so khia gani wa so bal tempau ba habaili makani ka election shaka district council kinongjit dan kinong thaput kinde hinda ki renjumi ayo dakalis bami kini Kyrteng te constituency ka bangamot panyakut apo nong thumai constituency but atu kan niru ki Jaka apo sol ki bami de si takadam manam la ban oktif na kai ka daw kiwi ka kini ki voters list de si apo ba hakapor ba pendrung Kyrteng si gunglang ye kini ki riung ya kata manam la ban batai de si mala wan di si sa shai